Hagajinga kai Saudi Super Cup hapreng ka Alnassr kabre ken hun jong Ronaldo Persia ka Al Ittihad kabre ken hun ile kai jong u Benzema abo phai shekne ka jinga kai ka Alnassr ka leyo pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka bashpeu Lyngba Sadio Mane Henry ha ka minit ka bakhan reu ka Al Ittihad ka leyo ben thep e ka kulpen ya khai Lyngba Steven barha ka minit ka ba ar pheu sau ka Alnassr ka hapni le kai satang shi pheu ngut Hadin bau Sadio Mane oleh Biang ya karet kan Lyngba ke cim penting kena jong ko VAR bad hadu bukut ke kela step baro ar teligi ken hun kia khai da marshi gol haba pai pat sha ke kela mit ka Alnassr ka layo Biang ban tap ya ka gol pentam haga minit ka ban riu pheway Lyngba Felix bad ya ka bol ya rapen bu dau Cristiano Ronaldo bad dele magne ka gol la penlong ya ka Alnassr bakan penlim ya ka Al Ittihad da ar la ka way bad ya rung sha ka final juga Saudi Super Cup Hagjing lakai Duran Cup semi-final hapreng ke Shillong Lajong Persia ka North East United haba sedang ke jing lakai ka long ke jing lakai ka Maria Khaj Henry Day haga minit ka Lai Pra ka North East United layo ban tap ya ka gol ka Nengkong Lyngba urang lakai na Rikasi uridim tlang badai lamang na gol jong uridim la penlong ya ka North East United bagan tam haga kela step da shigul la not wala kirang lakai jong ka Shillong Lajong kela persyang ban tap ya ka gol penya Khaj Henry ki klem la ban penurlong Ada bukut ke kela stem haba phai pat sha ke kela mit ka jingle kai ka long Maria Khaj agba baro artli ken hon ki klem la pen ki jar ada bukut ke kendai permanent badela maga shigol jong ridim tlang boyo thep ka kela step la pelong ya ka North East United bakan pelem ya ka Shillong Lajong da shigol la not hagane ka jingle kai semi final bad kane kane sen ka ba ar ba ka Shillong Lajong bagan mat ya ka namrem ha ka jingle kai semi final hakmat ka North East United And at full time, they have defeated Shillong Lajong in a repeat of last year's semi-final. It is Shillong Lajong 0, North East United 1. Brad, impressive by Shillong Lajong, but then those fine margins.